jing ko ble e pi we pui baro haga kerteng ga batiang tam ka jong Jesus Christ bau try ka benda begini pe ni ka po long jai jai kani ka kantin la krenda u Jesu ben bau la sneng ya ke eryong ka bala penki ya ka ling ha ka ba kisan ran ke la shong ka bangila ban shem na ka gospel u Marcus kala nang ba saw khat ka balai po kandai haba ula ki ula sneng yakal air bat ula ong ka duriao long jai jai wat ki shu kum ta kal air kala jem jai bat kala long ka ba jai jai e kat bagi sunran u Jesu kila dan ta kaling ring kat bat u kala dan ke jingki ke eryong ka ba jur hadu kata hadu baga jingat pelung kata duriao kala penki kumban telep ya kaling kumbakan sangam kani diri kapor kabama kisenran kila dap da kajing shepting pat kajing kiyu kila sngau kumbakin sayap hapreng kani kapor ke eiba kisenran kila le kila wan sha uji suban kersi naba uyo atia bat haba ula ki ula sneng ya ke eryong bat ula ong long jai jai takal air ka bajur kala sange haga dekot ka basau pe ula ong balai pilong ki ba shepting kata kumno pimpat dan ka jingan uji sukwa ba kisenran kim dai ban shepting henry ba kinge ba udan ka bor ban pensange ya ka eryong uji su hapdeng ka jingki jo ka eryong ka bajur uyo thia shepting namar utep ba ublei ukpa udan rengkat badu u ai ka bor u ba ula banle ki kamba ki bakra u pen khia ki bapang u be ki sui pen emi ki bayap pen pet ki ba marla khu ki bapang yang tholi pen ya ki batko kumta kwa ba ki sinran kin shepti henry bakin dan kata ka jinget ukwa bakin scam ka jinget klem jing adatin na ka bashan ya bat pet u le sing ila bane kendu ha ka jingem ha ka ne ka perthei ka balongkum ki eryong ki pen ki win ni sngo do jingkamen ni sngo kulat wat lang yo i ki e ki balong kum kita ki jing at plung ka duriao rai tung in pai ki kaman tang shau Jesu udan hajan jongi hasenda utip bat uyo i ki jing e ulong unong aplong prat bapa ulong unong sharai ya kamet bat kamen sim jongi ulong uju nin menta bat shapom jukut udan kabor ban le ki kamba ha ka jing im jongi kuloi ban rap ban pen khia na ke jing pang na ke jing shitam man pelaj na ke jing khum bagi tek merau cakap pat ke jing blen besniu ni na ke nunu ke jing kuslai jong ke ke jing im ke babon jap ke bangi la bani kendu kuloi bani rap yangi ha ke por baro ke sam ke bishis pa sa pun riu khat basan kong suk ta uba ke jing rap jong long ubleu cakap pa ke jing kermen jong kaha utrai ublei jong badan kam kalong bangin long barubor bangin dan ha ka jenukat ka jong utrai kam ta mani gisngi ka badap tang ke jingklumar kat shabagi pai tang ke jingele ke bapen kuslai bat ke bapen shepting re tang ko wai kalong tungin pai ki khamat shautrai da ka bangi shania bangi penskam ke jinge ho bala ban penjai jai wat hapdeng ki por jong jing e wat hapdeng ki por jong jing shepti di double ungur khu nganduai ko pang wana khamat jame te uji subanasret ngai ngum tani ka tin ka ba em ka jame ko trai oi mi long ju ni ta shi bom chukut trai me penjai jai ke eryong ko trai be e play jonga ya ki sinran ko pa be e da play oi trai be e me la play ki na ka jing yap ana ka jing tree me na ka jing shepti
hoi me kloi ru ko try bi bani rap yangi hagi por gijing e gijing tanju gijing shap ding ko try kam tam hagi ba community sngi ko bangi em ko pa ai baba ro bor bangin ma de ka jung kat ka chame da bangi pet ki kmat shame da ka bangi shani ami but bangi scam ka jinge ko try ngo eme try ba misngo ye gijing duwai ko pa bi e the play hak tengu cheese ngo duwai